Kajinga bat kajinga ba kajong blei u Jesus Christ shapi hagni ka step. Ya ka jingpuson na ktien kajong blei. Inya pule na ka kitab Exodus kalanong ka balai karkot ka bakat sao. Ka kintien ka ba ongkum ni. Baru blei ula yathu hau Moses ngalong ba ngalong. Ula ongru kumne men onga kikon Israel. Ngalong ula pa yang hapi. Men ba U Blei ulawan bani Shem yo Moses. Na ka benta ka jingkot ka bakraw. Katagalong ban pelaj kikon Israel. Na ka jinglong maraw. Ka Bible ka angkat ba U Moses ulang syarai kilang berat hau lom horeb. U Blei ulami pau hakaba kaladon ke jing ing highway ni lau beniap. Rego pelaga long kamshim labam do kata gading ya kata lau beniap. Pada U Moses ulawan syajan pula ngolengo ya kata jing ing jeng gading. Kasurna U Blei kalawan hakaba U Blei lakot yo Moses. Lakot yo Moses ban let ban pelaj yaki khon Israel na ka jing long brau bleu ong ala yo sngau ya ka jing ot bat ka jing yam ka jing lanyar jong ki khon Israel paru blei ula jet yu Moses ban long u atiar na ka banta ban pelaj yaki khon Israel na ka jing long brau paru Moses ula ai shibon ki dau pa umla ban long uta u atiar jong blei ban pelaj yaki khon Israel nagari ka jing syate hari Egypt. Kawai naga jing ka ba Moses pen pau khmat jong blei. Kata kalong lada ki breu ken keli uei uta ubalapa bat ubalakot yaki baken mino nagari Egypt. Kumno un pai ktien shaki. Baru blei ula pai ktien sha U Moses ta ka ba ong. Pentip syaki ya ka kerteng ke jonga. Kani kalong ka kerteng ke jonga. Kata kalong ngalong bangalong. Ngalong bangalong. Kani kalong ka kerteng ke jong blei. Ka kerteng ka penit ho ingi syapang ka jinglong ka jong blei. Baru blei ulong baro habaro. Kadlong ka ba bangin yo tanggawai ke kerteng syapang U Blei. Tadena tagadau U Blei ong yu Moses. Pentip syaki pakani kalong ke kerteng ke jonga. Ngalong bangalong. Bakani ke kentien kawan raingi ke jimbut bangin sungo tuo. U Blei da shisha ulong baro habaro. Kajingem ke jongi. U Blei uong ini ke kentien. Nak benta kita ki basyate syakum. Ngalong unong pelaj. Nak benta kita ki bayap. Ngalong unong penem. Nak benta kita ki bakurdo. Ublewang ngalong u Jehovah Jireh. Nak benta ki bapang. Ublewang ngalong u Jehovah Rapha. Na kebenta kita kiba klumar jingwat ngalong kalenti. Na kebenta jeng kita kiba syeptieng blewang ngalong unong ablang berat baba. Na kebenta ki khonswet blewang ngalong ukpa. Na kebenta ki riu kentai blewang ngalong utenga. Ulong baro habaro. Hari ni kesengi ke pemerintah. Ken mau bau blei udap haki jaka baro. Pat ke ega bangidon kam haki jiem ka download hau blei. Tadene tagadau ni sngau kemen bandon yu blei ubala pendap lut ya baro ki jing don kam ke jengi. Bun sien ni sngau bangiduna kadena gadau pangim shibla itu yau ni U Blei. Henry hagri kesengi ke pemerintah
tungin pai khamat show ni U Blei. Ubaga kerteng ke jung ukalong, ngalong, bangalong. U Blei na bom jukut, ulong bat unyai long, U Blei baro habaro ke jing ke jungi. Te U Blei ke jing sok unong rengkat berpihak ni kesengi baro ke wei. Wat nung klet, U Blei u je pi, kumba pilong. Amen.